Na kejingkran uba AL Hack MLA ke BJP na pentor umkra ban menteri badai kemi ia katanat fisheries ke Sarkar Jilla ba ke Megalayak Resident Safety and Security Act lane MRSSA arhajar khatan riu ke khamha banya ke inline permit lane ILP kelapan long ya uba Donbok Dakhar President ke Neutrap Integrated Territorial Organization lane hito ban kentho ya kane kejingkran uba heng ha kejingkran bat uba Donbok ling ba ke phone call lo ong ba ka long ke ka basngau thamula bakum ubri rangba ubaydan benta banya menjur ya ke resolution dawa pentrikam ya ke ILP ha usnem arhajar khat khandai ukren pat da kumwei uba Donbok ula penpau ba ke ILP ka yada shwa ba ubri unrung sha ke jela kat ba ke MRSSA ke khenra onda ula rung sha ke jela ke bamut ba ke ILP ke long ke bala ban yada khamha ban ya ke MRSSA Nalor kata ulau yu ongru ba UMLA shwa ba unai ya kanu ka jingkran udai banda keli benya shwa day ban chukran kum ukhulung khanna namar ba ka ILP hi ka long ka bakongsan ban yada ya ka jilla Hadian bangai hak ka jingkran sai jungi ba AL Hack ki badai cabinet minister pati MLA belajak bunsen ba arsen belajak naga seng BJP ke ai ka ba ni yogi be ikran be ong ba kata ka em haba la don ka ta ka MRSSA te baling in kampat de ka wei ka ai te ngi pat ni smo thamula ba kumno kat ureu rang ba bu ye don benta ban ya sanye ka tu ban ya menjur ye ka tu ka ILP resolution har hajar kat khandai te ngi shukwa ban kan mau sechisien di MLA badan buram ba AL Hack ba Yin pensai segi berdiri ben kenma berdiri ben tip ke ILP kaya dah shwa ba ubreu kunrung sapok ke jela. Mereka MRSSA ke kendra kenda ulak degrung. Te kumbo ong ka kenten pareng. ILP is protection, MRSSA is a care. Kabumut prevention is better than care. Ke ILP ke apply lot yabaro. Kinu yaki yabaro kinong way kiba rung sene. Kabay ke MRSSA hi ke kampetang yu tenan lene ke unong sangwai. Lada subu lada dia ba beriau usu sang satu sene kata ke MRSSA kamla bandit ditek. Pas kawai rumi di ban sai ba ka MRSSA ka daitang jong ka mekla. But nimla ban tip sai lene kastan hadu kanno kata ka kenika MRSSA nomor kalak ban ka kuat kalak ban kandala mo ki ong dengan wei ka test of law kandala poi kita ka benta ya kan ni ka MRSA la ban challenge hapu high court sani has from court katba ka ILP pat ka ka national law ka bala don na do information do kata ka colonial period belum time tested batang senru ni kwa ban banjur ba bentong i MLA ba shwa bin ikono ko comment subha ba in da kali bne asan gitu ki PA jungi lane gitu ki badan benta pantento pentar ya ki MLA ndri ban syukran kum khulung khna nakalen ko jungi ngim so ya hap namar ILP kadai ka bakongsan ya ka jala jong ka beri nyokra ber ke ri mekalia hi ber ya ka jala mekalia hi namar ba tang ka ILP kabala banyada ya kata ka unique history jongka dat benriu nyokra at skowairu shwabangin tungkot nga ong ba pa ben ban biang sesien ba da ka boburam MLA subha dele amwa but dawat benya ya ka ILP resolution kabala dat pas har hajar kat khandai but da tibru ba nakaliang juga hito dangshen ngila da file da RTI lor ba ni pan ni ka jingsai ya status jong ka ILP padeka kentian khasi ka ban kontom ma ka karnit ka bafra madha kanyo trik noi tung ni yo ga ya ka jubab ka batang ya ka kentian khasi ki baki klet lene se la ban ong baki klet nak ban jubab ya ka ILP te ban kren kum ka tu ka statement ni ngim petang ban su ya ha dengi shu ajung mu UMLA ba subha ban bud dien jak ILP bat ban nomor ba ka sarkar NDA ka dan ha central government ka ba jalam kumat ka BJP bat ba IL Hack ide
MLA jong BJP ide ban pressure ban penyo ek ILP undai ban ong ba dan ke MRSA bas ko wei la dengi ngam jelio nyimla ban ke MRSA kamla ban deport yo illegal immigrant dan ni yu ta ban don kot dan don fla la da ki penem kam ke fake identity andai la dengi don ba di ke ILP kemudian nyela ban detect every corner ha ka kono kan kumban chuban kumba ong IP mena bat ke ILP hi kedeka solution bat ke MRSA kedai tangka jengkoi de haboput ning ko ngan ban pungkut ke bohong prevention is better than care ta ILP ke don kam ha ke jela jongi ndrei kumban subeten kendian long ngai i bo i ong ruba la kaibor la ne ye kita ki dorbar snong ndrei la de pingam jelio pat hadu menta kat kum ke constitution jonggari India kirang ba snong kim sim la da pau hapo ko constitution jonggari India kum ba pau ka pataya ngate ngan sugong bikum ne le se yo impule bha le se yo imbudin ndrei ban ong ba chisien ba ula de soi ta ga mut la da udon kit kit and plus idei rui tamen I bala don benta ha ka pressure group seng balang kende pempau kertenge tak seng balang ndrei la trei kam borba tenrei bentong ba ke karon ka ke vision det tangam la ban komen tenrei ka inkran tak kumtu tak kamut impat das tu bahaya kata ka anjong ILP bat ka anjong ka MRSA kan ina kalyang jong ka hito mo bat ngidang yai budin habaya de ba ken ngoi pidang shen ni file ka RTI ni hadin bengi yo ka RTI Ngitho saka khatsal tarik kunaitung harajar arpsan ngitho saka Ministry of Home Affairs banpan yang status report habaya dai batka in a line permit bat ye ga jing penrung ye ga kentian kasi haga kernet bafra ke hadin nang to haga khanyo tarik niyo ye ga jubab naga MHA tenre haga suka jubab ko pensopsi padingi ke long habangi haga me haga presentation bengi pha kade halor ILP batka kenten kasi ndrei ka jubab ka ba niyo petang ka kenten kasi ka ba pen isai ba wat ka sarkar India ro namar kai I ba kini kin ru phongot MLA ngam da ong than ru phongot namar ba ka tu ko por bi sign dei dikiwei ki ba menta ki dei dikiwei ndrei gitu ki bala ya sign imat I kumba kim kwa lene ka ka intention ka badon hajabe ang bujongki le se namar ba hagar jan takundai ka kalong complicated ba te ka ba ngin kalian ko jongi ngin her pat ba ngin tiru ki kot kisla ki ba ngiyo ka jubab naga perkar kami ba ngin pencai ki su pat ba klaim ka ILP ajala ko jongi kan sawandra ka jingma namar ka jingwan rung ki mender mendei tang bekiwan buhasnong handrei kiwan kne lot nando kam ka jam wat menta kislang ban muslia hagariti ke dostor bat wat ban pani ki kot kisla limit ki residency certificate Habatin pej bahaki ki shop plus F ka plus F hakabam bangi bam duna ki eki bataye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta ka sngi lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya